Ka jingïalang kaba pyndep jingmut ha kaba ïadei bad ka jingada bad pynneh pynsah ïa ka wah Myntdu ba la pynïaid da ka seng khuid ïa ka wah Myntdu ha ka 9 tarik Nailar ha Ïung Walieh ka Chilliangraij, la wan ïashim bynta naduh ki waheh shnong, ki kynhun trei mon sngewbha, ki nongïalam ka Seiñ Raij Jowai, nalor ki longkmie longkpa bad ki khun samla. Kane ka jingïalang kaba la lam khmat da u Khro Lamsalanki Pariat ka long kum ka jingpynkhreh ka seng khuid ïa ka wah Myntdu na ka bynta ban mihkhmat ha ka jingshong bishar ba khatduh ka NGT na ka bynta ka wah Myntdu, kaban long ha ka 22 tarik Nailar ha nongbah New Delhi. Baroh ki nongïashim bynta ki la pynpaw ka jingkyrshan ïa ka jingthmu jong ka seng na ka bynta ban ïada ïa ka wah Myntdu. Lehse kane ka public meeting dang man kaba khian. Hynrei nga ong ka jingsdang hi barabor ong i mo, every drop make a mighty ocean. Ka jingsdang hi ngi ka sngi ïoh luti ba ha kane ka 20 tarik ngi ïoh tip ka ïing ka wow jia. Ki ïing te ki lawyers kiba demo ba. Te nga ïoh luti ba ka NGT u chim khia hi ba. Ka nyngkong nga sñiaw, wa kwah ïa u pynsñiaw ni ka sngi to, hapang ka funds mo. Kata to ka wem kam ta. Wa ïaleh ïa kano ka case, ho, sñiawthuh ïaleh ïa ka jaitbru ka jong i. Hynrei lehse u lawyer u da hire ïa ta hi mu 10%. 10%. La toh 10% ha Supreme Court sñiawthuh ki bru lawyer sa ta u hi mu ki kynta. Mo. Um toh hi mu ki case u hi mu leh nga tharai o ïa u bakla u hi mu leh u hi mu ki case o hi mu per hearing. Oh, test per hearing. Per hearing. Sñiaw kata toh nga tharai o, ka u nongshong shnong ïong ka Jowai. Nga em ka jingkitkhlieh. Neibynta ka khuid ka pliah ïong ka Jowai. Bad khamtam leh i waroh hi kiwa em kiwa im wa sah hangne hapoh ka Jowai lane tawiar kane ka Myntdu. To em i ka jingkitkhlieh. Ïoh ïa, ïoh pyrkhat i kamno wow ïarap ïa kane ka khuid ïa ka wah Myntdu. La ka toh u ei dei bor mynsiem ïong i, la toh u ïarap i ha kano kano ka liang. Khnang wa ïoh ïa skhiat u pynsangeh ïa kane ka jingeh ïong kane ka jingchem ïong kane ka wah Myntdu. Ïa u man kam pi. Ïong i bi batai. Ni da u sdang malam ïa lang jingkut ïa bor mynsiem. Ngai lam na tu ïa batai ïa to ïa pi he oda. Na ka liang ka sorkar ïa burom na ka liang nongïalam ïa leh ïa kre hiju mynsiem. Te u man ka jing. Te empat ïa kre ma. Ïa kul hap hap ke. Sngap man ni sngap ïa bor ïa wan ïa he. Ni organization ka pher pher na Seiñ Raij, na Seiñ Raij, na Seiñ Raij, na Seiñ Raij, bor, khamtam, kyntu ki media ki press, electronic, print. Wi ni khubor, tip ki ha media ki Jowai, ïam rem ni media ki print. Ki to em ki impact ka jur ka. Ha ki te nongap, to ka state, to ka central. To ka leh malam sena. Kino ba em lang hi, kyntu roh hi, seng em lang hi. Kini ki momentum ba Blai mat. Toh ïa ki toh jingïap ki Blai. Ka stad ka stad ïa khen le. Bang em le ka jingsñiaw, sñiaw. Met ka dei ka NGT. Ha ka sngi ko ïa i ïa ka rai ka tu. Women Department of Health ka khut ki khut ïa ka em le. Ka i pait bichar ki ki ong ki kam ka te u rai. La ka ji ka ka bor ka khlieh. Bor pyrchah ni ka te ki ki bor pyrchah. I khuid i jingïap ïong chnong i thaw. Ngai te he. Bor ka conclusion. Wa kani ka jingïakhih ïong i na ka bynta wa pynneh pynsah ïa ka originality ïong ka wah Myntdu. Ïa ka lifeline ka jingman im ïong ka wah Myntdu. Ntoh re ka jingïakhih na ka bynta kani ka pateng ka pateng. Kani toh ka jingïakhih ïong i, wa ïoh biang i ïa ka wah Myntdu ïa i dur ïa i dar ïa ka kam man bro. Khamtam wa supply ïong i toh na ka bynta ka pateng ka pateng. Lehse ïa u ong wa lada i ïoh thiah i ka pateng to da wan ma rit kam ong wa heh wa ka wah Myntdu ka la dud ba. Te i ïa u man ka jingtim i. Te kani toh ka jingïakhih kawa chong nongrim ba, kawa man urgent ba. Dep te kawa ar ïoh khajiak ne ka jingïawan lang yong i katni sha kani ka jingpynsñiaw ïa kani ka wanrah, wanrah ka jingim mynsiem ka jep i ha ka jingsket lada em i kata ka jingsñiaw, kata ka mo ka sentiment yong i kam ki nongchong chnong yong ka Wah Myntdu. Ym jan katni, lehse tang wow chong leh ym ïa ïoh thaw de i. Hynrei i ong na ka bun balang dang em ki ha ka ïoh thiah, e ki ko la shakhmat la hi i ka chai i ki de. Hynrei ka spirit ïoh i em kam ba i ïa ka jingïatylli ha kam ki por. Nga mad te no lada em i ka jingïatylli. Kawei don naduh u heh chnong, pher lada man kat chong man la ka ïap ka im ka. La em i ka jingïatylli, da wan la sket ko ïa ka jingjop ko wa khro wa. Ko wa last wa u la mai mi ko wa. Kam wa u ma president ne yong ka sngewduk yong ka chnong. Wa ka dei ka kam sha phuh i ngi ka mi kan. Em ka bi ka poisa ko leng ka bak bun ne ka ta wa la i ka dei ka jingjop. Te nga chim i ka dei ka kabu i ka appeal ka ni. Wa kam ong no lada toh ran waroh ki wa ïoh ïa em lang ani ka lada bun i chi ka ar ka snem la ka trai jan da dap. Te hynrei katba ïoh bor ïa ini, te sngewbha ïa i, ïa ka mynsiem ka lut, namar kane ka jingthmu kaba ïa ngi, khnang ba ka kam u man ba u jop na. Tu ïa ki paidbah wa ïa noh. Wa kata ka poisa ym toh pre du ïa bha ini. Ite ko lai, ïa bha. Ki kam ki wa chakhmat. Mutdur la lai jop. Ïa kata ka lai. Ïa u peit. Ïa hi, ha ki rai. Ki wan ki wan ki wa rai ïa jop ki. Ka NGT, lane ka wan wan ka court. Declare ko, kini toh ki rights ki yong phi. Hynrei kini ki rights ki yong i toh i man vigilant. Toh man vigilant i, ite ki rights ki yong i toh tip i kini. Toh peit i man husiar i ïada i. Toh ïada i toh em i ka kynja seng. Wa em hi ko kate ka funds ha ko ki ko ka. Te dei te don hi, te man e khublei biang ïa phi waroh, ïa wa ïa phi u am. Chithi wa thoh ïa ka District Council wa da dap khyndaw ka wah Myntdu. Naduh na Triang Biang Tai, shaduh sha Wah Shatai, shaduh sha waroh wah Myntdu. Wa ïa hi juh i por, ïa pa hi na ka Jaintia Fishing Association, kamjooh na ka District Council ïa pa hi, wa toh u kam ong leh ïa kata wa da dap khyndaw. Na ka liang ka District Council da thoh ka sha ka NGT, na ka jingkyrpad yong i ka Jaintia Fishing Association, neibhah kam da ïoh wa da dap khyndaw ha ki wah waroh ki da pait. Te kam ong man i jop ïa ka. Te sa kmen to ka jingchim khia ni. Te chi kti te ka jingïathoh kani bynta ka ïing ha bun te ngeit ïa ki nongshong shnong ha Jowai ki em ha ïing ki wa kreh jar jar ki kamram yong ki ha ki wa ki sem ki wa da ïaleh ko lang ki sep ki wa jied plastik ki jied ki klong. Mut kam ki te bun ïa i bun jurok lui. Hynrei man ko ka jingkyntu lang ïa waroh. Neibhah ho, ha ka chnong ki thaw ngi mo man, ym toh ko suk u pynsñiawthuh paidbah, nga em ki paidbah kam da klam mane, ma ïa em ki wa pyrkhat ïa chimet mo, chimet eh. Te duna kata ka jingïasñiawthuh ïa kata u kreh ïa kata ïa ha ngiat lang. Te i ha ka jingtoh kata ka sliding heta le, ym toh ko suk, nga ba ka chnong ba ko u chim ïa ka sienjam, u ïa ha ka toh ka em ka sliding heta ïa ka Jowai Municipal. Te da pyrkhat ba ïa ha lam em ka tu ko ki ba nei tu ka tu noh ma ka da man ka thaw ka sliding ïa tu, ting sa ro ïa ki paidbah ka tu. Em te teng ju li noh ka ja, ïa ju ïa Municipal por te li noh ka ïa tu da man ka kam ka thaw ka wa. Te ting sa ro ïa te. Hynrei ym banse toh da ka jingpyrkhat ïa ka wah Myntdu, wa em da ka wat ka ong ki chna ki school na la mo ki. Hynrei ka ong ki katkam ka lai ki por ki klam ki em ki chna ki. Te ïohi toh man ka jingpynsih shuh shuh ïa ka um wah ni ka phase 2. Te da ka jingïakyrchan ki nongshong shnong la ka man bai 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 ki program. Te sngewkmen ba ki waheh ïa ka Jowai Municipal la man ki wa kloi u. Pdiang ba ki la sngewthuh ka sar ka kam ki toh man ka lait. Te ka i ka um wah u sñiaw ini toh, nga ni ka jingïalang kam da ong ini em wan wan rai hynrei kam ka report ko ra ki ki nong ki kam ka ni ka committee ka ni ka pen ka sei. Sngewkmen ka wi ong i toh ba em ha lane i u bu i jingduwai lo ki bok ki piang ni ka liang ka ram ko da ba shnong ni ka ni ka sei nong ki ïoh pyndep hi ka kam ka kam ka toh ïoh poi ïa ka thong ka jingthong. Te ha ka jingtoh la ka ni bynta ka wa dei bynta wa ngi ba ngai beit ïa ka kam ka ma tip ïa ki seng. Te nga buh ka jingkyntu kam da ong ma ne ïa ka ïa ka Synjuk ïa ka ni mem ong ma dam ïa klam. Ïa ka ha ni em ine jingdei so mut ma san mut ki member ïa ka Synjuk ïa chnong. Te ïa u ma la ïa ma ïa phi la ka wan ïa phi phi toh wa ju klam ïa ka jingïalang ïa ka Synjuk. Tang ma ïa phi ka ma ïa phi ne ma man ju klam ma ma ko la ma ïa le ma no. Ka jingthoh ïa te boi de em ïa ka jingpyrchan tang ma ïa man ka ma ong kita em ko rap slem. Kat tu kami ïa sngewthuh te boi ïa slem ïa join lang mo. Hynrei la man ka wan ka wan ka dur sngew ong ka ma chim ong ma ne ka man positive. Ïa ti ba kane ka kam u man ka jop. Te ym toh ruh kum ka dur ini. Kyrmen wa kane ka seng toh u nang ïa ka te. Te sa ne ka ïalang paidbah ka wa da man hini Chilliangraij. Ka jingïakhot ka yong i ne man da man ko ka wa seisoh wa ha kane ka kynti ka wa na ka liang yong ka ki Synjuk Waheh Chnong yong ka Jowai da wan kine shaphrang wa khana ïa iwa u kyrchan ki tylli tylla ïa toh kane ka jingïakhun ki yong i neibynta wa ïa daw pynneh pynbha ïa ka Myntdu. Kata toh ka wi ka wa ar wan ka wa ïa man ne ka wa sngewsuk chuh chuh wa ka Myntdu toh em ka bynta ki yong ka ïa toh wa na ka Seiñ Raij Jowai. Ka wa peit ïa toh ka niam ka rukom. Ki nei liang yong ka Seiñ Raij Jowai da wan kine shaphrang wa u ong wa u kyrchan lang ki ïa toh wa kane. Te man ko kane ki ar tylli ki bynta ki wa sngewsuk tam wa toh wa bin ki ni ki Synjuk Waheh Chnong ki nong ki rangbah chnong ki waheh chnong yong ka Jowai ka Seiñ Raij Jowai toh ka jingkmen i ne. Toh wa ym poi pyrkhat i wa kine hadien san snem wan ki. Te ïoh lut na kane ka rai yong ne ka ïa chem i na ka wa bun ki waheh chnong ki seiñ manbei ki kynthai ki wa bun wan ne ïa duh ki wa rap le. Te ïa klam da ong ki wa nei ni u ïa ïeng ryntih i neibynta wa u ïa khun i ha ïa toh wa kane ka case ka wa da thoh u paidbah sha ka NGT Principal Bench. Te kane ka wa u ap wa u bichar ka NGT ha New Delhi toh ha kane ka 22 tarik u bnai August. Te halor kane nei liang yong ka ïalang ko man ne da pyrkhat i wa i u e u em bynta noh i ha ka wa u file i ka affidavit sha ka NGT. Khnang wa ka NGT ïa u e hukum ka, ïa u bichar ka ïa u e hukum ka, u ïada ka ka Myntdu. Toh ka Myntdu man ka don ki wa e um i haduh ne. Ïa waroh ki wa chong tawiar yong ka. Haduh ki wa rap la ïa um ngi nei ni. Ka wa ar nei te wan, ka wa kwah angnud chuh chuh i. Wa kine ki lum ki wa em rud yong ka Myntdu. Ym toh em le ki yung ki sem. Ki wa thymme, ki wa daw chna. Wa toh katkam wa man, naduh wa chna u te u surok. Ki thaw khyndaw ki em chite, da ïoh i da khreh, mih ki dak ki chin, ki u chna yung ki bru. Te nei liang yong ka meeting ne ka ïalang da rai, wa kyrpad ïa ki baroh ki tre thaw. Wa ïa ju i por le, ki wa em thaw chaitai, rud ka Myntdu. Ïada pynneh ka katu ka thaw. Ham dai ka ham e lad chna yung. Te ha ju i por le, i cha ka NGT le, wa cha ka sorkar le, yong ka jylla yong i, la ong i, ïa kyrpad ïa ki. Wa hukum ham e lad chna yung ha katu ha ki 100 meter. Na rud yong ka Myntdu, ka wa ar le, ka sorkar jylla yong i. To u pyrkhat ko wa u chim ïa kane ka thaw. Ïa u ïada ka, da ïa u thung ko ki dieng, da ïa u pynbha pynmiat. Nalor iten le, kawa kongsan shuh heini, na liang yong ka ïalang ne da him ko ka rai u kyrpad sha ka NGT, wa hukum ko wa khloh noh ïa kita ïa ki khyndaw ka shyiap. Kawa da pynlang ko da noh, na ini wa chna u surok. Nalor iten le, u surok wa mynshuwa le, wa noh khyndaw ki pynchim. Kata wan kata ka Myntdu, da dap sa ki khyndaw ki shyiap bad tawiar yong ka, te lynter yong ka Myntdu. Te nalor kata le kawa kongsan shuh shuh heini, na liang yong ka JHADC, ka District Council ki yong i, chem iwa ka man heh ko hei ktien, wa ong kawa toh kawa peit ïa ki wah. Te nalor iten le, ka rai ne, wa u ong sha ka NGT. Principal bench, ïa pynman ka kam kawi na ka wow jubab na ka party ha kane ka case kawa ïatoh wa ka Myntdu. Dei wa buh iwa ka District Council ki yong i man party ka, ïoh luti wa ka District Council ïa u chna ko ki aiñ ki kyndon ki yong ka, neiten u ri sumar ko ïa ka Myntdu, hadien neitu wan le ïa u pynmiat pynbha ko chirup dei wa em hi nongpeit nongïoh. Te manda man kamni na ka District Council, ïoh luti le wa kawi twan ki wah le. Kam ka Kupli, ka Myngngot, ka Myntang, ka Umiurem, waroh ngi ki wah ki em ha Jaintia. Ka District Council toh u leh ki, toh u leh ko chna aiñ halor kini. Wa toh da poi hi ka por katni, wa ka um toh kawi na ka jingim ki. Ïoh ka sorkar India ki yong i, haduh United Nation. Ka da pynthoh lad ko, wow kyrsu ïa ki nongshong shnong, ïada ka ki lum ki wah, ki um ki pdeng kini ki waroh. Te kita toh chim i ki rai ne, hawa ki da wan lang i waroh ki waheh shnong. Haduh ki seiñ raid kini kita le da wan lang i chirup. Wa kani ka Myntdu ki yong i kawa win ko sñiaw liaw khana le. Wa katni wa da ïakhun i la 5 snem wa tu. Da thoh i cha ka DC office yong ka West Jaintia, nalor iten le Council, haduh cha ka sorkar jylla, haduh Chief Secretary, Chief Minister dep kalam i. Hynrei sngewsih khana haduh ne ka sngi, ka sorkar jylla ki yong i, ha kini ki 5 snem wa dep, ym em iwan iwan u jubab ko, ne ym em iwan iwan u wi peit ka tang u li khana ki i na liang u DC. Sa kawi ne, u pynsakhiat ïa ini na liang u Ma Saje Laloo. Ha u 2016 da dep thoh u da ka chithi cha ka NGT Eastern Zone. Ka NGT Eastern Zone wan na liang yong ka da hukum ko hadien da bichar ko. Shim por kam wan ruh 7 snem bichar. Da hukum ko ïa ka NGT, ïa ka sorkar Meghalaya wa u pynchna u ïada ïa ka Myntdu. Hynrei neite ïa hukum toh sngewsih u ong wa toh wa chna ha ka dok ka duid. Kawa man incomplete. Kata ka duid ïa ka institutional. Institutional kawa man katni ïada hi ko ïa ki plastic. Tang wa u pynlut ki katkam ka poisa kawa ïoh i kam da poi chi ki 23, 24 klur. Ym em man ko kawa ïoh thikna. Te man incomplete ko. Te nalor iten le na liang yong ka municipal, Jowai Municipal Board. Wa toh u pynbeit ïa ini ki jhep u noh pathar ki khyndaw, ki jhep ki khyndaw, ki mar ki wa chna na ïung ki sem wa tam para. Ïa kani le katkam wa man na ka municipal toh u leh le ym em kreh kam ko i le halor kani. Te ha ïatoh wa kani ka sorkar jylla yong i naduh ki snem 2016 haduh ni 2022, hei thaw u ïada ko katkam ka NGT Eastern Zone hukum ko. Hynrei ïoh i wan jubab ka sorkar da kani ka surok. Chna ko u surok, dep neiten da phah noh ka opsar pun ïa kata ka khyndaw ha kata ka Myntdu. Kata toh katkam wa man ka jingjia kawa na ka Joint Committee kawa phah na ka NGT Principal Bench. Kawa ka Central Pollution Control Board, ka Ministry yong ka Forest and Environment, da wan inspect, ki wan peit ki uni u bnai January uni u snem 2025. Da chem kiwa ka thaw noh khyndaw na kata ki surok man ko kawa suda. Ym em noh ki kat kata ki khyndaw kawa tih ki na kata ki surok. Ym em noh ki cha ka thaw noh, hynrei noh ki ha ki charing yong ka Myntdu wa ha ka Myntdu. Te kata toh ïoh ka jubab ka sorkar. Te ïoh luti kyrmen i lyngba ne ka ïalang u Chief Minister yong i Conrad Sangma kam wa da ïoh i. Wa da pynbna u cha ka lyngba ka sorkar ïa u, u ïada ïa ka Bai Rymaw, u ïada ïa ka Wah Umkhrah, u pynmiat pynbha ïa ka Wah Umkhrah. Ïoh luti le ka Wah Umkhrah man ko ha u miat ka Shillong, wa toh da wan ka National Games. Tang wa ka Myntdu toh kawa ka jingim. Da ki phaw hajar ngut wa chke um na ka Myntdu. Na kata ka daw kyrmen u Chief Minister ki kyntien ki ong u ïada ka ber ma ha kine ki sngi. Ïoh luti ba o la u leh u i leh la 30 klur ïa pynbha ïa ka Wahumkhra ïa u e u e i tang shi tang ïa na kata ka 30 klur leh u pynbha ïa ka Myntdu ïa u im ki baroh. Kata toh ka ïoh luti kyrmen men bha.